Da ka jing temu ban permi pisa ban lum yo senyang na ka banta ban penlong ya ka jing no senyang syaki long ying ki badon ki khun ki baduna ki khotmet bat ki long ying ki badon ki bahaya ngasem ki baduna ha ka bor perkhan ka kenhun ki siparlok na tham ribhoi ka penlong da ka lempung ile kai football ka balai singi lenter ya ka bala penlong hamadan ile kai jong senang paham rio ban henen kesngi lala ban penha perdano ya kene ke lempung bat ha ketika kesngi ke bala penwai ya ketika jing lekai la penlong ru ya jing ai sung bahai se ki long yeng ki badon kami ke jing rap kum ki badona ki khot met bat ki badon ke jing duna ha ke bor perkhat ya ke bala no senyang da kita ki nong peniaj ya ketika lempung lekai football ha kene ke jing lekai football lawan bani simbenta da ki arpe honrul teligi kenhon lekai football bat ki kenhon ki bala poi ha ke final ki kentup ya ke kenhon 9 United bat ke kenhon junior 9 ban ha ka bakhadu ka 9 United kala long ka nong job da ka bathep shikol ya ka junior 9 ha ka ba ka kanhun nong job kala yo ban ra ya ka song pisa ka ba arpho hajar teka ban ka kanhun ka buan bar kala yo ban ra ya ka song pisa ka ba shipho hajar teka bat ka trophy ha ka ne ka singi lawan ru ban sakhi dong menteri SR Sangkeli budi menteri jong ka hima khadar langdo kum kongsan ha ka jingi don lang jong ba Marcus Martin budi presiden jong ka seng HNYF Northern Region kum sembut kongsan nang tau ba Vincent Sokhwai beri presiden jong ke MPSO Ribhoi District uba Ronald Khongjo beri orang Basenong ke Senong paham rio uba Don Roiksha beri sekretari ke Senong bat kiwe-kiwe Kaplengja jong ki kun samla ki jongi halahat ngidon hapo ka state ningi pon hapo district ningi don hapo Senong bon ka pertai menta ke payimja nakane ka football lada mga mapi lada ngi ya ka met ngai ya ka club bat ngai ya ka Senong bat ngai jeru ya ka jinglong jaj benriu jonga kamot de kata ka ba wanra eta kane ka jingjok pinyui ha ka pertai babun ba ki player ki ong daga dolar lane daga klur lane dagi pemilihan kade daga football ka bawa pen ai gaja po ya ka tugolong ying lane ya ka ying ka sem jong o lane kam tamru ya ka burong lane ka nam jong ka Senong lane jong ka state lane jong ka district kumta te kane ka jing don hanya po pamrio ka jing la ju gine ki organize nakaleng ki association kamut kane ka de tangga nusari kaba pensara ya pi ki player la de ki senior de ki junior la ne la de handong noru kade ka caka ka ba pi ala kai ka na ka pasdang kamu dong don nu briu krem da sedang na ramping te kamu omla mon poi sajrong te kamu ki jing poi yang pi ha ka district level la ne ka state level ha ka national level kamu ka de sedang chwa na laing te ki kon samla ki bi kumala majpang na kalang rumba Senong kumala kren giri rumba mene tang kawi ka daw ngakwa ban ya kren bat ngakwa ban pen pi toker ya kata ka jingti buat lane toker ya kata ka kam ka bam dia dahap bat ka kam sport ya itai benta pi hap ban kem haba kine ki lai mur sipro kilong kita ginong kesiutia ya kinong Senong jong ka pamrio dang hai kine giski ngi yoi ba ki sama ki ba langkumat habide bat ki kam sport kami lagai ki beralih simenda ha ki tournament over ki lawan ra ya ke nam bat kuburong jong ka Senong jumpi banginget ba na gini ki artele gitu ki bat sawara susu ya kuburong jong ka Senong ka jumpi na kene tim ke ba ayo bentep ya ki junior United mo bat kini ki senior kini ki 9 United mo ki balat hep nginge ba kini ki artele gitim kin pen saphen ya ko khubor jong ka jing pranai kawai jong ka Senong pamrio lomba kini ki jila kai football hai kleng kini ki jela ka jugi te ngam don iei bonom chi bon rei tang ko lomba ngai ke jing start bat ke jing trim ke jumpi mo pidani kata ka sport spirit wala imrani bereru henrai
Abu pilih laga syagi wei pat gibenda kedai kenam ke bah kemadu ke buram co kesnong pilayo. Pat ngadang kanangis kam bau rumah senong. Usim kabu baru rasi syuk iskem. Man penhe yang ada Ramadan kusupi kenang ba. Pinang la ban ya air pat yakini giklop na legitim ki bakam kampau hang ne kejela ke jungi.